Ublay ta sedang ya Catechism of the Catholic Church series lani kaji hikayam jong Kristen Catholic bat ka sedang ya kalang perang da kuni kopa kajing imbom jukut kalong kane baki briu kinduk itu yame ublay uba sisya marway bat ya Jesus Christ uba melapha yamai siam gospel kat gum ya anis long khat niau rukat lai ublay unong pen im jangi ukwa baki briu baro kin lai im bat kin yo tip ya kajing sisya ya basia makasiti ke banikong Syaut Timotius kalong kot sa omdon jing penim ha uno weipat naba omdon ke weipat ka kerteng hapo ke peneng pala ai haki briu dah ke ba en pen im yangi like na ka kerteng chung jisu na sem ka kam chung ke apostol sao khat ar kajing im jung briu kalong bantip bat ban I yau play paragraf penikong ublay ha kajing janai bom jukut bat badap jing kerku halate ha ka saindur bob hae jung ula chutau I yau briu what created him in his own free will ban samlem hau ya kajing im badap jing kerku jung na kane kada haman kipor bat man kijaka ublay wantur sajan jong briu khat yau briu ban wat yau ban tip yau ban I yau dakabor jong ubara khat lumlang ya baro kibriu kibal sapret keleng bat wala penya klat yaki nakadau jong kapok syaka jing yalong kawei jong ka ying jong u bat kata ka ying jong u kadai kabalan ban penulong yakane habalawan ka jing pura jong kipor ukhat yaki briu ban kelalong hawa umen sim bakoi ki khunting jong u bat kumta kinang yok pateng ya ka jing im bala kerku jong u mun ban yok pateng ya ka blessed life jong u play hak paragraf ke baar kenang ba ka jing khat jong u kan sawa satla ka perthei u Chris wala pha ya ki apostol ki ba ulaji da ka pha eki ban pen-pena ya ka gospel ai mi asing ya kene gospel ka ba ong khele na markata seki jaj pen riu baro batto pen long yaki ki senran jama pen baptis yaki ha ka kerteng kpa bat ha ukun bat ha umen sim bakoi nangta jusu pen bud to hikai yaki ban rakhe yaki hukum jonga baro bat to tip scam ba ngandon ringkat bat pi barbor hadu ka bawaino ka perthei Matius arhupra kat kendai bat arpo andala yo yakane ka mission ane kasi lawan ong ka kam ban pendep kisenran kilayalek yalap keleng saurong bat utrai ura trailang bat ki ulapan scam ya kecing yalap jongki da ikamba kibabud Markus Kandreu arpo program balai ya kito kibada kecing yarap ublay kila pidiang ya kecing khat Chris bat kibala jubab hi yaka da kecing I Chris ban penbra ya kubor babha keleng ke perthei ya kane ka spa lane pariyang treasure ya keba la priang na ki apostol la sumar da kinong
hia pateng jongki ya barok kirunget ukris bakhat Kristan lakhat ban ai pateng ya kaspa na kawai ke pateng syak kawai pat da ka pla ya ke jinget da ka ba im ya ka ha ke jing sam ha ki wei kum sipara pada ka ba penmenta ya ka ha ka liturgi ne riti le niam bat ke jing duai wei siam ru ha kam apostol ar sapuar penta benikong ka jing pla jom ke jinget mata yudan ru saka section 1 ke ba ai keteng nganget bat nginget paragraf ke ba at pun riu ni sedang ya ke jing pla jinget jongi da ke ba ong nganget lane nginget Shuawan batai ya ke jinget jong ke balang kumbala pla ha ke jing pla ne ke krit ne kredo pala penmenta ha ke riti la niam bat la im da ke jing rake ya ke kum jong blei bat ha ke jing duai ning kong ngide ban kli kamut ayu ban nget ke jinget ke de ke jubab ya ublei ubah ban pau ya la de bat ubah ai ya la de ha ubriu ha ka ju kapor ubah wanra ha ubriu ya ke jing sai bakar haitam kat ba udang wat ya ke jing mut ba klik e jong ke jing im jong u kalanong ke paning kong but kerteng jong kene kalanong man's capacity for God ke jing la jong briu ban pidiang ya ublei sakane ka phang ka jing trang ya ublei ane phring ang desire for God ka paragraph ka ba ar phu nyo ya ka jing trang ya ublei la tho ha ka ono jong breu namar ba ya ubreu la thau da ublei bat nak ka banta jong ublei wat ublei ju sange ban kring ya ubreu shalade tang ha ublei siam ya ka jing sisa bat ke jing kemen ya kiba uyai wat klem sange ka kerdan jong breu ka song halor ki e baro ha kata ba ya u la khat sha ka jing ya long lang bat ublei and a communion with God ya ka ne ka jing khon ban don ka jing ya kran bat ublei la kedau ha u hamar ba ustan ya ka jing im breu jo naba lada ubreu udon badu im kalong namar ba ublei ura thau yo lamba kajing e bat lamba kajing e uyai pteng ban penne pansa ya u that is to hold him in existence umla ban im pura ha kajing sisa lamda uong hooi ya kata ha kajing e bat upen set yelade halau nong thau kau dia bet space khat khandai kebat kebaning kom paragraf atupra haki ku urkom baro ha kabala pateng dan history haduk haki ni ki singi ki breu ki lapan pau ya ki jing wat jongki ya ublei ha ki jing niam jongki bat ki jing le jing kam jongki ha ki jing duai jongki ki jing kenya ki riti niam ki jing puson bat kumtah terter kini kidur jong kijing penpau haki niam wala don kijing bom tikina haki kilong kibasalon sar balaban khat ya ubreu u riu niam na uwei ubreu wala thau ya kijai breu baro bad ula pensyong ya ki satlak ka perthei ma uhi ula bu lupa ya ki ayom batikina badai ki pu jong ki jaka haki bakin syong ulale ya kani kenang bakin duk wat ya u lakun no kumno takawatare sya u bat bakin duk lap ya u lau blei jengai na uno nangi naba ha u ngi im ngi ki bat ngilong kam apostol kan nyau arpun riu hadu arpu pra perkara khandai Henry ya kane kejing senda bat kejing ya te ba im
jong ubreu bat ublei gaudium at space kat khandai iwe la ban klet no ompoi yo I lane la kantai hi da ubreu kum kini kijinglong kila ban mi na kitau boper kita kajing elek persya ya kajing sniu ka pertei kajing bom tip niam lane kajing bom sut nyau ya kan niam kajing khuslai bat ka spa jong ka pertei kijing le kiba ai luksa bos sniu nakaliang jong kirungai kijing perkat perdain kiba long persya kan niam bat khatu kato kajing long jong unong pop ka penlong ya u bandri na ublei namar jong kajing ting bat upet haba khat ya u siamekane gaudium et spes khat khandai dot puai Matthews khat lai akwar Genesis lai pradispo bat Yohanes iwe lai ka paragraf ka ba lai pho ai ba kidonor ki bawa di utrai kin sio kemen nakasam spasan khat lai pada ubreu ula ban klet ya ublei lane kentai ya u ute ju sange man khat ya man la ubreu ban wa dia u kumta pa un sem jing im ban jing suk hanrei kane ke jing wa ya ublei kadawa na ubreu ya ke jing pentrei ya la ke jing mut jing perkhat kamon ke babei kadanot ke babei kum ju ru ke jing sakhi jong kiwei kiba hikai ya uban wa ya ublei me ubakrau ko try but ubadei ban ya ro tinge hamedon ka bor bakrau but ya jing sta jong me omla theu but ubreu ubalong ubenta ubarit ha ke jing thau jong me ukwa ban ya ro ya me une ubreu wat la pen phong ya u da ke jing yam bat ubakit ya kidak jong kapop bat kajing pensisya ba me persya ya kibasorong wat hakine ki ubreu wat la ulong ubarit ha kajing thau jong me ukwa ban ya ro ya me mame hi me pensiluria u ban snubha ya kajing ya ro ya me naba me la thau ya ni nakabanta ya la de bat ka donut jengi kam shong thai tat hadu bakan shong thai ame dau Augustine bakui haka confession bo tho kum tu haka ka series ke banikong ka badai ka jing hikai nyam yong ka barang Catholic klani haring ong the Catechism of the Catholic Church kermen kani rap ban tip niam ban tip ya Jisu ban tip ya ublei bola thau yang i we pe we bat kuno ngini phai barwar sha ublei la ding long hakano kono ko kom jong ki jing im jongi bat khabam kham ta me angin kala ka bomut bat ngin sem ya u ha ka jing ya tiblam jongi hi ha ka to nut ka jongi hi ti ai ngu ya ublei la ka banta kini kilat ban pen priang ya ka kom hikai niam long ba kini ki atiar video trong cái YouTube thì YouTube lên con rap ý nghĩ vậy vậy vậy